Bunsien bunsien ka jingim kum ki briew. Haba lah tang ma nga, haba don tang ma nga, kaei kaba wan? Haba kiwei kim don, haba kiwei kim lah, kaba wan ha ka jingim ka long ka mynsiem sarong. Ka mynsiem sarong ka wan. Haba kiwei kim lah kim don, haba lah ma nga, haba don tang ma nga, ka wan noh ka mynsiem sarong. Bad ka Baibl ka ong kumno shaphang kane ka jingim, shaphang kane ka jinglong sarong? Ka Baibl ka ong kumno shaphang kane ka jingim sarong? Ka Baibl ka ong na ki Proverb, ka lynnong kaba 6, ka dkhot na kaba 16, shaphang kane ka jingsarong. Ngan pule ïa ka kumba ka long, ong ka Baibl, ka ktien jong U Blei. Don hynriew tylli kiei kiei kiba U Trai u isih shisha. Ym dei tang da ba u isih, u da isih shisha shisha. Kaba nyngkong, ong ka ktien jong U Blei, ki khmat kiba sarong, ka jingim kaba sarong, ka jingkren kaba sarong, ka jingleh kaba sarong, ka jingpeit kaba sarong, ka jingïohi kaba sarong, ka ïaid ka ïeng kaba sarong. Kata ka dei kaei kaei kaba U Blei u isih, kaba U Blei um lah ban shah. Lada ka don ha ki khun, lada ka don ha ki bynriew, U Blei um lah ban shah ban peit ïa ka mynsiem sarong. Ka jingim jong ngi kum ki briew, ngi don la ka jong ka jong ka rukom im. Ngi don la ka jong ka jong ka rukom im kaba ïapher uwei na uwei, kaba ïapher na kawei ïa kawei. Ka jingim jong u briew ha kane ka pyrthei, haba ngi ïakren shaphang ka jinglong bad ka jingim kaba sarong, don la ka jong ka jong ka rukom sarong jong ki briew ha kane ka pyrthei. U Blei u la ong ïa U Jisu, ko khun, nga la jied ruh ïa phi ba nga angnud te khun, ba nga da kwah te khun. Ong ka ktien ka jong U Blei ba U Blei um da kwah. U ong ïa U Jisu ha kata ka por, ko khun, ngam kwah ba kawei ruh ka mynsiem kan ïap, ba ngam hun bad ngam don jingsngewbha ha kita ki langbrot ba kin shu jah. Ngam don jingsngewbha, ngam don jingkmen ba ka mynsiem jong ki briew ba kin shu ïap kumto. Nga kwah, ko khun, ba baroh kin ïoh tip ïa ka jingshisha, ba kin ïoh mad, kin ïoh tip ïa ka jingpynim. Bad U Blei u la ong hangta shuh shuh, ko khun, na ka bynta kane ka mission, na ka bynta kane ka ministry, ban pynim ïa kita ki briew, nga la jied kyrpang ïa phi, ko khun. Nga la jied kyrpang ïa phi, ko khun. Bad haba pynban pynim ïa kine ki briew, ki khun ban leit siewspah ïa ki. Ki khun ban shim, ban kit, ban bah ïa ka pang ka shitom, ka pop ka lait ka let ka jong ki, shim ma me, ko khun. Ba dei tang ba shu ïohsngew, ym dei tang ba shu ïathuh mano re mano. Ngi dei kiba don bok bha, nga lah ban ong, kiba la jied kynsai na kane ka pateng kaba ngi im ha kine ki sngi. Ngi dei kiba don bok bha ban da ïohi ïa kata ka jingwan ka jong U Mynsiem Bakhuid. Kumno u trei, kumno u pynkylla, kumno u pynim ïa ki longïing longsem, kumno u pynim ïa i pa i bym ju leit jingïaseng, kumno u pynim ïa i mei i bym ju leit jingïaseng, kumno u pynim ïa ki khun ki bym ju leit jingïaseng, kumno u pynïasuk ïa i mei i pa ki bym ju ïakren, ki bym ju ïawan ïing, ki bym ju ïaphai shuh. Ïohi ïa kata, ngi dei kiba bha na kiba bha bok tam, nga lah. Bad ha u snem 2006 ngi la ïoh mad. Haba ngi ïoh mad ïa ka revival, ngi don tang ar ngut, tang shi lok shi jngai ha ïing. Ngi rwai hapoh lum shyiap baroh kawei. Ngi rwai, ki marjan, ki marjan sem ki ïohsngew ïa ka sur kaba ong, A Trai, phah revival, ai kan sdang shuwa na nga. Ha ïing ha sem ngi ïa rwai. Ngi ïa pynlong jingïaseng duwai. Na office ngi wan, na ka bylla ka kam kaba ngi wan. Ngim pat leh, ngim don por shuh ban leit sha ïing. Ngi mareh sha ïing mane ban don ha jingïaseng. Ha ïing ka kmie dang shet ja, dang shet jynta. U kpa u la ong, kynnoh kynnoh, sangeh shuwa kato ka shet ka tiew, ïa leit sha jingïaseng. Baje la tied la dei ban ïa leit jingïaseng noh. Sa ïa shet ja, ynda la wai jingïaseng 12 baje dang ïa shet ja. 11, 12 baje dang wai jingïaseng revival. O, hangta ngi sdang ban shet ja. Hangta ngi sdang ban shet jynta. Ngi ki ïa shet jynta shet ja, ngi ïa rwai, ngi ïa kynnoh. 17 snem mynta lok ba ïeit. Lok ba ïeit, leit phai sha la ïing ryngkat bad U Jisu. Mad ïa u. Shim ïa u ha ka jingim jong phi. Wat ju test ïa U Blei lok ba ïeit, ïa u test kylla ïa phi. Haba shim, haba pdiang ïa U Jisu, pdiang na ka dohnud. Ym dei ban shu test ïa u. Haba pdiang ïa U Jisu, pdiang naduh ka dohnud lok ba ïeit. Bad kita kiba pdiang ïa u naduh ka dohnud, tang kita hi kiban ïoh mad ïa ka jingjop. Lok ba ïeit, to U Blei un kyrkhu, U Blei un ïarap ïa phi. Leit phai sha la ïing, to ngin ïa duwai. A Blei bad U Kpa jong ngi uba ha bneng, nga wan ha khmat jong me ha kane ka por ban ainguh ïa me ko Kynrad ba ïeit, lem ha kane ka jingshakri kaba ngi la ïoh ban tei ha kane ka por. Bad nga duwai ha khmat jong me na ka bynta kine ki para mynsiem kiba kordor eh, A Trai, kiba la rah ïa la ki jong ki kti ki jong ki sha me ko Kynrad. Da na pdeng jong ki ïoh lehse kiba la rah kum ka sien kaba nyngkong eh ba kin aiti thymmai ïa lade ha me ko Trai. Bad da na pdeng jong ki ïoh lehse kiba la rah ïa ki kti ki jong ki kum ka jingaiti thymmai ïa lade ban pynthymmai ïa ka jingïadei ka jong ki bad me. Bad Trai, ïa ka jingïashem jong ka jingim ki lah ban dei kiba mad ïa ka jingpang ka jingshitom. Ki lah ban dei ko Kynrad kita ki bym don ka jingïasuk ïasaiñ shi ïing shi sem. Ki lah ban dei ko Trai kita kiba la shah ïeh, kiba la shah ñiewbeiñ ko Trai. Bad nga da duwai ha khmat jong me ha kane ka por ko Kynrad, na ka bynta kata ka jingim kaba ki mad, kaba ki shem, kaba ki ïaid ha kane ka pyrthei ha ka jingïaleh ko Kynrad ba ïeit. Trai, wat ai ba kin sngew thait sngew lwait ko Trai. Wat ai ba kin sngew rem ko Kynrad ba ïeit. Hynrei dang don ma me U Jisu ba la khot ban ïarap ïa ki. Dang don ma me U Jisu ba long u nongjop ïa kiei kiei baroh, uban ïarap ïa ki ko Trai ba ïeit. Bad nga ngeit skhem ko Trai ki la rah ïa la ki jong ki kti. Ym dei ba ki shu rah kai ko Trai, ym dei ba ki shu test ïa me ko Trai. Hynrei ki rah da la ka jong ka dohnud, da ka mynsiem jong ka jingaiti, da ka mynsiem jong ka jingthrang bad ka jingkwah ka jong ki, ba me men long u khlieh, u nongjop, u nongïarap ha ka jingim ka jong ki. Trai, ai kin mih nangne ko Kynrad ryngkat bad ka kyrteng bad ka bor bad ka dur ka jong me ha ka jingim jong ki ko Kynrad. Ba kin rah ïa me sha ki ïing ki sem ka jong ki, ba kin rah ïa me sha ka jaka pule ka jong ki, ba kin rah ïa me sha ka jaka trei jaka ktah ka jong ki ko Trai. Bad nga ngeit skhem ko Trai men ïoh ban kyrkhu ïa ki, men ïoh ban ïalam ïa ki. Kyrkhu ruh na ka bynta baroh Kynrad ba ïeit ha ka jingim jong ki, ba kin long ki nongjop ko Kynrad ba ïeit, ba kin long ki nongjop ïa ki bor ki jong u Soitan, da kaba ki kin pdiang bad kin ngeit ha me ko Trai, da kaba kin aiti thymmai ïa lade ha me ko Trai, ba kin da long ki nongjop kiba shisha ïa kane ka pyrthei ko Kynrad ba ïeit. Bad kyrkhu na ka bynta ka balang ka jong me hangne ha Lumshyiap ko Trai, naduh ki pastor, ki tymmen basan. Kyrkhu ma me ïa ki dkhot jong ka balang hi baroh kawei ko Kynrad. Kyrkhu ma me ïa ka jingïaseng kynthei jong ka balang hangne ko Trai, ïa ka jingïaseng samla bad ka jingïaseng khynnah, bad baroh Kynrad ïa ki rympei ïing Khristan kiba don hapoh u pud u sam jong ka balang hangne ha Lumshyiap ko Trai. Bad kyrkhu na ka bynta ki para bangeit bad ki paralok baroh, kat kiba lah ban ïohi lem bad kane ka tyndong jong ka jingpynsawa ko Trai, kiba lah ban ïohi lem bad kane ka tyndong, lem bad kane ka kor jingpynïohi ko Trai, kiba poi sha ki ïing ki sem ki jong ki ko Trai. Ai ba me men long lem bad ki ko Kynrad ba ïeit. Trai, to sngew bad to pdiang ko Kynrad ba ïeit ka jingduwai, ka jingkyrpad ka jong ngi. Naba kine baroh ngi nguh, ngi dem, ngi pan, ngi khot kyrpad ha ka kyrteng ka jong me U Jisu Khrist, naduh mynta bad shaduh kiba bym bymjukut ruh. Amen.